Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kabe Academy mau tawar lai lum hakat nyu tarik nai tung arja arpusan kalau Kynmaw Burom kerpang ya ke Lyngkhuh Sngi basispa kandai postnam jong usiem Tirot sing dak bepenlong ya ki program bekerpang. Kabe Academy man usnam ke Kynmaw Burom ya ke Lyngkhuh Sngi Tirot sing upa iem ainam manix iem ulalong kumukongsan hari Sngi hagajingdon ringkat lang MDC ke maulai upa Edison khar umnut ikong full jiba dhar ibade I asha I sister marap kikme kikpa kinong hikai bat kidukhat ke managing committee ke Bay Academy. La yoru ban sami ki khusnam shikinong job hagijing shimta bapher bala no senyang daga Seng United Hanyo Trap Movement. La yo ek jingkran na upa im ainam manix im na president ke UHM upa Sirani bat kijing hikai na UMDC. Dia nga pulih kekedan kebesan nga kaketeng jaga sekolah jangan kadai sin maksi NILP school masa kenam kaketeng jaga poetri bangan ayah pimenta kalau uklawat kari bala thoda I Mr. TK Sngi hendai ki ang hakat saupra ya ukun dap shinrang lakha kerteng jak ukeleng labna sanam hadu kismi mentah Uri bak kenam riba rentik kaspa kapau syadin ue ban em kajat ben rew kasi ban lat long rau hundong Sngi yude beskot usyak sngopha ban pom surak haka Hima hana ban sukalek kawan ben ban jing sneu kitur kiban us im baslun dajing skem Uyeng bantur Jumpa basay Uda penpau Yaban sensyar Usim himrau Dangla usim Haka bendu Yuba jingsuk Ikun kari Tidak kemensiam ka bakamen ngapadiang subhay PIW PIW syakani ka program jungi. Tito beli undang kerku kerdo ya kejing persang junghi ban yadan lang bat ngi kani kapon batu ble undang kerkuru ya kejing persang ke barat jongi ma pila banu isibun kejing duna and please bear with us we are trying ma te tong yen ya bu kejing duai bang hendang ya kieu saprang ha kino kejing persang ki bangi persang te kani kapon ngamla ban penpau kejing sungu ru bat kejing kemen ru hi bang ilala ban yalum langkum ni batla kadan kejing thot kamariang mo hendrai da kemensiam ka bakamen da kemensiam kejing yateli pila awan join hands together ban ni katno kalong ka basngo sarong bat ha keju ka poru kalong ka bakamen ti ngamla ru ban penpau ngamla ban nam penpau kejing sungu jangai ikong asha idang ni amang dia ikong asha oh ikong asha ru mo she is one of the person bayarap ini ban organize kani ke program. Kumjuru ki parents ki badan lang bat ni in every events lani kanu ka efforts ka bangi persang ki parents ru ki adan rengkat bat ni. Tidak kemensiam ka bas ngungu ngam su dan words ban express kanu ngas ngungu e kajing ya trilang jopi. Kamtam ikong asya bat e ka team jong ihi. Ti hakani kapor ngan pediang ya kani kajing welcome jongamo kabana do kemensiam each and every one of you. Thank you. Jajung Tirot sing siem le dai to Tirot sing barabor gi asngau ya ka kerteng Tirot sing ngishu ong usim Tirot sing Tenrei pun sin iklat ya kajaj ke jongo. Rei kajaj jong Tirot sing
đây kerteng trong u đây Tirot Sing cả jaj trong u cái đây cái jaj sim li kita an gi jaj sim mo kam đây tăng sim li don sim yong kita ki jaj sim pa im kita thang ni tiếp bài cái ta mo tu han re cái đi cái jaj trong Tirot Sing cái đây Tirot Sing sim li nang ta ka ba arpan ha ka snem ayu la khayu Tirot Sing pitep tas ngapen ngani thu ipi la kha ya upa im Tirot Sing ha ka snem khat praspa ha ka snem khat praspa ngim tip ya tarik yu banai ma rei ka bang tip shai ka long bala kha ya pa im Tirot Sing ka dai house nem ka no ong kham jam khat praspa on da ba philami na kani ka program ta pen ken mau sa ta to nang ta ulalong usim ubakna pha hapo chongkan di ka Hima khat sopra usa sha kiti kitai mairang chatai dei na mairang re kham chngai na mairang sa iwe isnong red tu ni ulakalong usim jong ka Hima nong klau onda bo ulalong usim jong ka Hima nong klau ulalong ha karta ka badang khna ngim patep shai hadu nadu kasnem ka bakanu ulalong sim uni upa im Tirot Sing rai tang bangis mutu upa im Tirot Sing lalong sim nadu karta ka badang khna pa dang khna dang long samla gum tu lalong sim dei ba ong ba lalong larang pa rai dia lalong sim nadu dang khna ta ka ei ka ba jiapan ha ka jing long sim ka jong sap ama sngap ha ka jing long sim ka jong de ka don ka wei ka jing jia ka ba khrau ba kata ka dei ka jing le thma ka jong ni upa im Tirot Sing ka Hima ka jong ki sipai ka jong rengkat bat kini ki sipai ka jong David Scott la ong ba uni David Scott ula pha da kita ki menong ki jong ki menong pitip ki menong ki tien ngi matang lai penya ki agent ma ki ong ki agent ki ban lek ban ya keren ban Tirot Sing ban ong pa im sha ngin ti surok na thina po asam nang thina po parak bali na po asam sha ngin ti surok ban lek sha te shapo Bangladesh shapo Salhet ka Assam ka don hakani Shiliang ka Bangladesh ka don shani Shiliang kani kami khalaya ka jongi kani kari khasi ka jongi ngan ka don hakani Padang ban ya na thina po barak bali na po Assam ban lek sha tai shapo Salhet shapo Bangladesh ka ha ban ya lang ba na kini kilum khasi ki jongi ka ha ban ya lang ba ka Hima ka jongi pa im Tirot Sing le kamno David Scott ong yo ya ki agent jong ki man nong ki nong ya tre ki jong ki ong hilek pen ong yo pa im Tirot Sing sha ban ya tre sha ban ti ya ni ka surok na ka Hima ka jong phi na ka ni ka jaka ka jong phi na ka ni ki lum ki jong phi ban le sha thi shapo Salhet shapo Bangladesh but onda bangi la yo ban ti ka ni ka surok ka ka ban le ka long ma phiru ba philek phiwan shapo Assam philai ajan pilek chati shapo barat bari kemud pilai jan pilek nang ba nagan ni ka surok ka ba mangi peti ka ba la da don kanu ka jingya ka chia kinu ki thma kinu ki e ngi gilong ki bilai don rekat bat phi namar balai ba phi ru phi rap ngi ngiru nyarap phi ka don ka jingya trailang ka ka bla chia pa im Tirot Sing lu mi ka darbaru ok tong sha pada ka ba khaddu onda balati eta ka surok lawan lam ki ni nong trei ndei tak ki pharang re ki don ki thar ki ba buon ba ki wan trei ti eta ka surok kat bagi nang isna ya tak surap lasdang berpau yang kam tombor ke joki ya ki priu ki joki ba ngakam la ngaji ya ka bangan yam hapato kum usim ban ya ka bangan yam aga ket kubu umrah de asyong makana ka ket sim sya penya ki we uonga ngala ka bayap hang ni pato alongkum usim jong ka Hima khat sopra ban ya ka bangan lek kan syong hati ke tang kum umrau ba sya penya yang no kata ka ni jikran ba khadu de jong pa im Tirot Sing so tenan ya mi ka jikim jong pa im Tirot Sing so tenan ha to ko lei shibun na kam tai syong konori ba penya yang ni ka jinglang i belong isa jong pi na kam ta ka jing penya sngpha ka jong pi nam ta jonga kum ju ro ka jing pani thu apeng jong pi ki ba buan Hoi dan bereng jong pi ki bei thu dan bereng jong pi ki bumpat itu deh dan rei ka ni ka long ka si ka shiteng jong ka ni ka si ka bangin yo ban pen itu bereng jong pi wei baro
have given it. Today Shibun na kamta tu kintin piang so bahag jong pi syong kunor na kamta jonga ka bagan yeng ka ni ka por bat kum juru khamtam ye jingai benta ka jong pi bagan yo ban kren shi kintin ar kintin ha ka bidai ba ka ni ka phang jong ka jing khat ka jong pi na ka benta ka ni ka program ka bagan pang ai ka blai ru na ka benta ka managing committee jaga school kum ju na do headmistress kinoi kai baro kiba pilai Kynmaw na ka por cha ka por ban khat oi wala ka tu kapor ka bang patlong MDC kadon koi ka program ya ka ba kum ka school pila panlong ji shai la we la dei ban wan EME jongi tang ban ka dau ki ba amla ban kiar la pha inga ban wan ka tu kapor shai jong election bat kan ni ka long ka sien pat ya ka bang yo sai sien ban yo ya dan perkat lang bat pi ha kan ni ka por bat kan ni ka steng jong kan ni ka si kublai shibon na ka school hi barok away dem de jer ka tang you know inuru kublai share jan go na kam ta ka ni ka jing khot ka jing piang so bahag ka jong pi